Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Katanat Social Welfare ke Sarkar Jela ubak pol lingdo habaya keren matkilar pathai khubor mentak kesengi kekat ar tarik unaitung arajar ar pulai ulaong hakbaya dei bat ka jingte la kam ni ki nong khai bat ki nong di drugs hapo ka jela don kam ban perking ni ki kindon an bat ki bor pulin pada ulaong ru bakum katanat kalawan ra ya kata ka dream project bat minta lanang penklan sesu ya ka an narcotic drugs and psychotropic substances NDPS kaban kem ya ki breu hapadeng hendreu benai hadu arsnem hapo kani ka an ka batmai bat lingba ka jinga trailang bat ki borsnong an sala ban pun urlong ya kani ka thong namar kumbala yo i badang hagini ki khindiat tayo baladam ka jingyo kem drugs kalong ka bajur bha palingba ka jinga rap jong ki dorbar snong ka pau ba ka kam kalong ka bajam no kata kara orang kita polising nya apa kan de ka ba wei ka ba ngilala ban na leng jumi kum social welfare department kalong ba ngila wara ikut ke dream project but mentang ngila pen klan chuchu ia kenika NDPS da ba mi ma brief tu kesini ngila jari dak an ka ba tmai ka ba kham klan ka ba dan ru ia ka provision ban kem yu brio bring real benai hadu arsnem under kenika an tmai den community wa kata nanta ke jing siam lang jogi dor wasnong ka ba ngakentu ba hakini ki kindat tayo ki i ke jing street wasya ek drugs kelong successful job ha nama tapi dor wasnong ye trira